Shilak Shakiladu, Sanpo Hajar Tengkai Sikibawan Baar, Kan Lumpung Nilekai Football Keseng KSU Nongpo Circle Hamadan Dihar. Ban Penrung Kerteng, Punhau Number, Pra Iwe, Lai Iwe, Not Nyo, San Not Iwe Pra, Lane Pra Nyo, Kendai Sao, Not Sao, San San, Lai Sao. Naga jing penlong jong ke El Elyon Institute Nongpo, ya ke jing ai jing hikai ei, lengba ke lat jing rap nang sorkar. Kebelatip kum ke skills Meghalaya, kawai gelong kami naga senang Sao Nong Kharai, Riboy District. Kebelatip kum ke kong Sabina Lapang, kabasngu tanat ilede ban pen bhabriu yekiwei, lengba ke jing terekam jongka, kebelatip kum ke beautician, lane ban make up pen bhabriu yeki bakwa habadon kam. Kalalit ban syah hikai pentibit syakati jing ai jing hikai, ban nang segaban kaps new yeki senrang, bat kala pendep ru yeki training, bat menta, kala sedang ban budukan han Nongpo Town Shopping Complex, haga kamera kabar spa katan reu, kabalai kerteng, bet saka unisex salon. Haga jinga jingkren jong kong Sabina Lapang, haga jingilang sam sernot, ban yathu ia ke jinga ilenti kum ke beautician, kala itu, bahagi senam giba kam mensua, kala trei hakidukan jong gibreu, kibalai kam yaka. Henry hadin onda haba kala kam tibet hakini ke kam, kala persyang ban seng no de kedukan lajong ha Sao Nong Kharai. Henry ka wan lang shop ka jingja ka basngusi, bana ka jing pluding kedukan giba marjan, ka dukan ka ba kalabu, kala kemding bat ingkong lut khat, kadadu bagi tiar gitar dan shu ka weiru ka balai. Kalawan ka jingdu jingkermen, ban nom beteng shu ye kene ke kam. Henry namar ka jing ye ke kam, kala sedang ban lumpisa biang ban thit tiar thitar, ban seng biang gela kedukan parlor. Henry, day hagabakum ketiga por kala yosngo biang, ya ke jingdon ke jing ai jing hikai ei, lengba ke skills Meghalaya, ban kaps nyu, kumta, kala wan pentibit yalade, sah hagaban kaps nyu ya ke senrang, bat penlut ya ke por hadu henyo puprasngi kenti, ban nang ban kaps nyu ya ke senrang. Menta bakala bu ya ke dukan han Nongpo Town Shopping Complex, kala kerpat ya ke paiba ban wan pak kaps nyu, ne penbets nyu, ne kiwi ki kampen bhabreu, haga kamera ke ars pak khat henreu, bat ladadon gibakwa ban hikai ru kan yarap. Menshwa por bang padon kam dan jame itu ngasusyong tang hayin Henry hadin kawan ke jimbo jim perkhat bangan sing no dai kam la jom ngalali training beautician ngalali kiwe ki training cosmetic ki make up kum to mo shakiwe ki training ba pher te hadin kapta ngala yo la ban trei bat kiwe ki la khat yang ban trei hagabani ko ngatre shongden hadin kata ngalai ham tu kata kan por ngalai trei bat shong sling nam sling pat ngadon pat kata men simang balai ngan trei bat kiwe habangai radi kat ni ngalanang te ngadon kata ka jimbot pangan seng no dai dukan barit kata ka dai hasnong na jong te ha kata ka por nga simwai ko wei ka dukan nga syong hangta na syong hangta kidon ro ki bayarab yanga itai di khun jongi ita ro ide ba trim mo ban khap syu kiwi di kam ro I twit tengah khot lang I ban treng tang tinggi lai tre lang kat do kan snam hoi wala de ga dong snong kendong bakanaro kidon hi basnya ha kam jongi ki wan man la rasni te hadin kata par kumbaga to kan snam bangi la tre hangta te kawan nak jing du nong ka bakrau ba ka dukan jonga ka uploading no nong ka
kiam tingna ko wei pakadukan te baro kita baro khoi ke bangla seng hang tara ka bisa la jong hi kala inglu baro khoi tengam yola shu ban seng kam thamai hadin ka tang la sangi no bangla du jingkermen ngong ba kani ka kam tharai kam dina ban ka chonga te ngam der bisa shu bangan seng kam thamai tengla shu bala shu le kikam malu mala jong la jong tang ban ya yo kikam bare pariamo hadin pa ngayo snow ya kani ka senior barber training kabala ai da ka sarkar Meghalaya ya ki kena samla ya ki kilong kami long paru ki bamdan kam dan jam ki badang la pan train kani ka kam mo bakila pan sen ya ka kam la jong bakin nom perkhatan ya kata ka kam na ki sarkar lane ki kam ki barit ki bani trei ka hon ra jing mentoi shibun engi we pai we namar hadin bangayu iya kane ka advertisement daga ba ki share ki parlok iya nga hapo ka WhatsApp tengau kane kalat namanga nga tretan kum beautician ka mga tretan na banta ki kenthai nganang ban perle style tam ye ki kenthai hadin pat ngadon ka jingmot ngan lek sah kane ka training ngan lek kane ka training namar bale kane ka free of course bangimdon ka mansiu tang stingka ngiyo lat da ka jing ai ka government yang ni da ka jing alam I sar sign kupa ka ba nilayo kalat kalenti bangingwan training hangne lai banai kan thi nilayo shibon ki experience nilayo shibon ki jing mentoi wat langi duna hangne hangtai henre ka jing sha ba ka jing trishtom jingi ka jing ai minot jingi kan ra yo so jing job kat hadu menta kisni te hadin kata bangala dep training hangne nadu bangala sedang berwan biang hangne ngala perkhat ba na ka parlor ka bangala don ngan petmai padia ka shaka unisex salon ka bamot ba ngan train na banta kiken thei ba kishnrang ha ka ba menta ngala bu no hapo muda complex ka room number aspa ka khreu ka bang ai ka teng ka bet sakai unisex salon ha ka ni ka salon jonga ngakwa ba ngani arab kam langi kini ki khna training ki barada pas training nang ni lani kiwi ru ki barang kwa ban wan petibet shishu ya ka training jompi phila ban wan haga salon jonga khnang ba phindu bio shishu shipon ki ba phidang dan kam shim ya kane kalat kum ka ba phila ban seng kam la jom ka ba ngim dan kam ban khmi lenti ya kita ki ba phin hap shakri ya ki we kakam ka ba piseng na ibarit kan long haching mentoi ka ba khrau ba ka ba shilinter ji im jo phila ban penne ya ka chu kakam da ka ba phirisha pitrish dom ba yai minot ba phila ru ban ai ki kam ya ki we pat ki para khna samla ki we ki badan kam ki jinga rap ya phi ba shibun ki ba phi hi dala de philong tenrat ya ka kam jong phi nga ai kublei shibun ya ka RL ka MSSDS ka bala ai shibun ki chingmentoi ki khna samla omdei tang ya ka training ka ba ki ai na bantang tang ban khap shiu na ban le style no ya no henry shibun ki training ki ba phila ban sing la ki jong ki sap phidan wat ban sap ai to shim me kan kala la da phidan kam ya ki chingkli ki chingtip ba banya phila ban wan ki office jong ki te tang kini kentin ki bangala ban ai jumut ya pia kan ka por te langit trish dom ya minot ya isha khnang ba jing job kan long happy we pai we ki para khna training ne